Ngim dei ki ksew te ban shu pynbiej. Ngi ki MLA, ngi ki nongïaleh election, ngi pynbiej 30 jait ïa ki bapli ki nongthep vote. Te ki nongthep vote ruh ki ngop. Kaba eh ne kata. Ngi pynbiej man ka san snem, ki ngop ruh man ka san snem. Long mo kumne. Sien ngi sngewkmen. Ngi ïoh MP da u Pradong Prathaiñ, ngi sngewkmen. Ngi dei na Shawar Pynursla. Namar ngi la ngiah ïa ka dong ka NPP ba ka ong ïa ngi kan pynbiej man ka san snem. Ngi ruh ngi biej man ka san snem, ïa ka ngi la ngiah. Te u rem. Ngim dei ki ksew te ban shu pynbiej. Mut nangne shakhmat phin ai jingkyrshan ïa ka VPP? Nangne shakhmat bad MDC bad MLA ngin ai jingkyrshan. Phi kyrmen aïu u MP uba mynta? Ngi kyrmen ba un peit, un ïakren shatei sha Lok Sabha ïa ka jingdonkam jong ngi hapoh Meghalaya. Namar ba kumta kein kum nga la ong mynne, namar ka kyntien jong u kein kaba la ong ba un pynbiej man ka san snem. U paidbah u la sngewthuh ba um biej shuh. Mut mynta kane ka MLA phi kyrshan ïa ka NPP? Ngan kyrshan ïa ka NPP. Mynta phi vote ïa ka VPP? VPP beit. Khublei shibun. Ha Prah! Ha Prah! Pynlong phi ba phin shad? Nga sngewkmen. Namar ngi la jop, namar ngi la jop mynta. Phi kyrmen aïu une u MP ba mynta? Ngi kyrmen ba un leh ïa kaba hok, synshar kaba hok, synshar kaba khuid. Mut nangne shakhmat phin ai jingkyrshan beit ka VPP? Ngan ai jingkyrshan beit bad MDC bad MLA. Phi dei naei? Ngi dei na Pynursla. Pynursla. Phi sngew kumno halor ka jing? Biej shuh, ngim biej shuh katto. Ngim biej shuh. Ngim biej shuh. Kaei ka daw ba pynlong ïa ka Pynursla ba kan kiew ka VPP mynta bad ka kot kan hiar? Namar ba ki paidbah ki la ngiah, ki la ngiah, ki la ngiah palat. La ngiah ïa ka VPP. La ngiah, la ngiah. Ngim biej shuh, wat biej shuh ïa ngi, ngim biej shuh. Ta, khublei shibun ba. Khublei shibun. Ta. Ha Prah! Ha Prah! Au, wei la jop, ta sngewkmen, sngewbang, phi. Phi dei nano? Na Langkyrdem. Langkyrdem, Pynursla. Kumno ka Pynursla ba dei ma kane ka term jong Bah Prestone, kumno mynta u snem pat tam bun ka Prah? Kata ka long ka jingsngewthuh paidbah mo. Ka jingsngewthuh paidbah ka long kumta. Kane ka election mo. Hap wad ïa u briew u byngkla noh mo. Ïa ynda kumta. Kam dei trai ka jingla thait jong phi ba ïa ki barim trai kwah ba thymmai. La thait Bah Prestone ruh. Shisha pynbiej, shisha pynbiej. Man ka por, shisha pynbiej, man ka por, man ka por. Ba ong man pynbiej man la san snem. Man la u snem. Mynta te khlem ngop shuh. Mynta te ngop shuh. Ngop shuh. Mynta te la rai beit u Prah da shuh. Rai beit u Prah. Ada da election lashai MLA ruh kyrshan beit u Prah. MDC? MDC ruh u Prah beit. Rat beit mynta u snem. Phi na shnong Langkyrdem katno? Na Lang. Ïa la shi bus hi la ïa wan ni. Nadien sha kali rit bun hi ba wan. Phi wan shane ngi tip ba trai phim khmih lynti ka bai kali kumno ba. Em, ngi siew hi na met la jong ngi khuslai ngi sngewpahuh ba jop Prah. Sngewpahuh sngewpahai. Sngewkmen hi hynrei ba ra shi katta shong kyrtit. Hynrei mynta te la kmen ba la jop Prah. Jingjop une u MP ba thymmai mynta te long kane ka jingsngewkmen. Ba la ïoh u MP ba thymmai te trei u ka kam ruh da la poi sha Delhi long trei bha ïa ka kam. Wan ei. Wan na poh Pynursla. Pynursla. Oh, ïa poh Pynursla jong Bah Maduh kan. Ngi ba hangne ka election MP tam kput u Prah na ka party jong Maduh. Kaei ka daw trai ba pynlong kata ba kan hiar ka NPP? Ïa ka daw te long lah mo ban batai. Namar kata te long dei tang ka jingsngewthuh paidbah. Long la kwah ïa ka jingkylla. Ba la kwah ïa ka jingkylla te long hap mih hi ong. Ym don nongpynbor. Ïa mih da ka mon sngewbha, ka mon laitluid. Te hap sngewrem hi ong, hap mih hi ong. La une u VPP u bym don ka thong, u bym don kaei kaei, ka mon sngewbha. Une u Maduh pat ta shisien san snem un ai kata, un ai kata. Shu kut ka san snem khlem ïoh ei ei. Shu pynbiej ïa phi. Shu pynbiej. Te mynta ta la u war u nongkyndong ruh mynta u la tip, u la shai, u la sngewthuh, baroh shi katta ta um tip, u biej ïa kata ka 10,000. 20,000, mynta tam bit shuh ki. Kumno nangne shakhmat ki election MDC bad MLA. Kin kyrshan beit ka VPP ne? Kyrshan beit VPP. Haduh ka MLA ruh. Ngin shu hi la wan dei mynta shaduh shane sha rally. Te long nangne lei shakhmat long nang trei shi kren. Ïa. Ka pateng ki khun ki kti, ngi lei ba bun khun bun kti ta. Dei ka pateng ki khun ki kti, ngi lei ba la heh la sien ta kano la ïa. Ïohi shuh. Dei ka seng dur itai u ba na jrong hi ta mla ban dur. Ka put u ba riki. Ka dei ka seng dur utai u ba na jrong. Ka khublei shibun kong. Kano bos ïa wan sha ïa bun? Ngi na ka shnong trai ngi dei na poh Mawpran. Mawpran. Ar bos. Ar bos. Mar ki kam ei ei. Lut hi. Lut ki tnat ki ngi jong ki u prah ngut ki donkam kita ki lut ka bai ki. Donkam. Kam. La la hi lut bat sha bat lut bat ja la song na ïing peit katu ka pla. Ta khublei shibun ma. Ha ta. Tnat. Ham. Sngewbha kumno hangne ka jingïoh jingjop jong u kyrtong ka VPP Doctor Ricky J Syngkon. Ngi dap da ka jingsngewkmen kein ba mo namar ba kane ka party ka ïaid ïa ka jingshisha. Kam ai pisa ïa ngi, kam thong ïa ngi da ka pisa. Hynrei ma ngi ba ngi don beit ka jingkyrmen, ngi bud hi, ngi wan hi, ngi pynlut hi ïa ka pisa bai kali. Hynrei kane ka party long kam hikai kein ïa ngi ba ngin pan, ba ngin bam ïa ka pisa jong kiwei. Ba ngi dei ban nang ban da ka lynti jong, da ka lynti ka jong ngi beit kein, da ka hok ka jong ngi beit ban bud ïa ka hok ka jong ngi, ym ban die ïa ka vote ka jong ngi ha kiwei tang 500, tang 1000. Paidbah. Ka dei ka jingstad jong paidbah. Dei kum ka samla, kaei kaba phi kwah na u kyrtong ka MP? Ka jingkyrmen jong nga. Naduh ba sdang hi, naduh MLA nga la kyrshan. Nga dei na Mawryngkneng constituency. MLA jong ngi dei Bah Heavingstone. Te nalor jong ngi ngi la ïoh ka jinghikai shibun ïa i MLA jong ngi ruh ba ngi dei ban bud beit katkum ka hok ka jong ngi kein. Te ha une, ha kane ka MP lei ngim don jingartatien shuh, ngi la bud direct beit. Ka dei nangne ki election shakhmat ruh kin nang bud beit. Ngin ym phet shuh hi lano lano ruh. Namar kane ka party ka hikai ïa ngi kumno ba ngin ïeng ha la ka jong ka hok.